Na ka jingïakren ki nongïalam ka Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, ba kynthup ïa u Bah Shemborlang Rynjah, Chief Executive Member, lem u Bah Winston Tony Lyngdoh, Executive Member, ba dei peit ïa ka tnat khaïi pateng bad ki nongthied mar rep ha Ïewdialang kaba ha Ïewduh, ha ka step 1 tarik u Nailar 2025, la paw pynban ba ka jingïaot kilo ïa ki mar rep para Khasi ka shu don tang ha ka nam, hynrei kam shym la pynphoida ei ei ruh em. Ki nongïalam ka KHADC ki la wan jurip khyndiat ha kane ka step ïa ka Ïewdialang hadien ba ki nongrep kiba wanrah ïa ki mar jong ki sha kane ka ïew ki kdew ba ki ju shah ot kilo ym tang ki kriah ne byrni, hynrei ïa ki mar rep ruh kumjuh. Ha ka jingïakren kiba thied ïa ki mar rep ki kubur ba ki ot kilo na kiba wanrah ïa ki mar, hynrei ma ki ruh ki shah ot kylla ha ki nongkhaïi kiba dei ki bar jylla. Ha kaba ïadei bad ka jingot kilo para Khasi ki la ong ba ka don da ka jingïasngewthuh jingmut bad haba ki thied ïa ki mar rep na ki bar jylla pat kim ïoh ban ot kilo. Kane ka pyni ba ki bar jylla kiba khaïi ïa ki mar rep ki bam shngiam na ki nongrep bad ki nongkhaïi kiba dei ki riewlum da kaba ot kilo ïa ki mar rep jong ki. Duna phi ot katno? Tang na nakshi byrni kumto ba heh pat de ngi la ot na 5 kilo, 6 kilo. Ka jingjied bha ki jaka jaka, ki jaka ki customer ki la jied bha pat ki la ïa phah ot duna, te ngi la tip hi ki jaka ki la shah jied bha pat ma ngi la ot duna. Phi thied na ki nongrep? Phi ïa don lang ka jingïamynjur ne? Don lang ka jingmynjur ki nongrep. Kaei ka daw kaba pynlong ba hap ot kumta? Na ka jingmynjur. Nong teng teng ki nongrep ki da la jied bha ïa lade pat te ki la ïa phah ot duna kumta, ka ngi la sngewthuh hi. Long hoi kaei ka daw ba hap leh kumta ot? Ïa, la dei mynshuwa ki la ai kumta, ki hap ot kumta. Ha, ki hap ot kumta, ki la long kumta, ki ot ma ki ïa. Ki pateng ki la dei mynshuwa ki la ai kumta. Te ngi la hap ot kumta, ki la ba ngim ot bun. Ma da dei ma ngi ïa ki dkhar ruh. Hadien ba da ot. Ki ot, ki ot ngi na ngi ruh. Ki ot kumta ki ngi ruh. Ki ot kumno? Kajuh. Lo ki ot kajuh hi. Tang ba ot tring ïoh 5 kilo. Tring ot na kumta hi san, ïoh hynriew, ot hynriew. Lo bai ka jingïabeit lang. Ha, ka jingïabeit lang nong dei ba nong dei ba nongrep. Tang ïa sngewthuh lang ïa ki nongrep. Ba shu buh mynta. Shu buh mynta. Ka phi ot, shu buh phi ot san. U dkhar u ot san hi. Ot san hi shu ki. Te ka mut kin ot dien na to ka, na ka ayu jong ki nongrep hi. Ot na ngi te. Ot na phi te ka mut phi long zero. Ngi la long. Ïa, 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 tyngka, tyngka, tyngka. Ïa, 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 bad ka dor. Ka mut da ngi la lah bad bynta ma shi tyngka, tyngka ngi la ïoh long ma ngi. Da ngim lah. Ïoh jingah ïa te ngim ïoh ïa te ngi la long bad. Ka mut da nga phim shah ban ot ïa uto u dkhar u, ka mar jong phi kam ïa. Baroh ki ai te. Ngim treh na ngi. Long shino shino phi supply ïa ki mar? Ïa thep nangne, ïa shim dkhar nangne, ïa thep ka tam. Te ma kumba shu knieh ktien ma, ngi ki nongrep pat. La ngi ki nongrep ngi wan ban dei ma, ngi na Umlyngka. Na Laimer. Ngi u mar ngi thep special. Te ka mut kin ot beit 1 kilo, na 11 kilo. Ka mut um don 100, ki ot beit 10 kilo. Ma, te ngi ki nongrep te ngi duh nong. Hynrei ngim mlien te ban ngin thep pat ba uto uba. Noh uba jot, uba rit, uto ngi la ai noh kata ka, ngi ai noh uba rit, ba pdeng, ba heh. Te ngi la jied noh uto pat, ngi long ngi duh nong, noh ma ngi pat nongrep ka lada ki ot noh ha ka 1 kilo, ha ka 11 kilo. Ngi duh nong ma ngi. Te lada long khamtam ngi la jied ba te mo. Te shong kum ki nongrep hi lada ki don pat kiba na maidang ki thep kum ki thep lang. Bad uba jot. Ki thep lang uba mynta kan ba rit ban khot te long. Ngi pat ba la leh special ngi duh nong noh ma ngi. Lada ngi pat ngin leh kumto ruh ngi long kumba ngi leh beiñ pat ki nongkhaïi. La wan da kumta te. La long noh la ki nongkhaïi ki sngewthuh. Kin dei ban pyrkhat noh ïa ngi nongrep ken. Ki dei ban pyrkhat noh ïa ngi nongrep ken. Te mynta ma ngi kit, ngi kit ngi ma special. Ki ot kajuh. Te ki dei kiba thep bha pat ngi la shah ïa tip barabor, ki dei kiba ngi la tip ngi shim. Ngi long ngi duh nong noh ma ngi. Ngi duh nong ma ngi. Ngi hap ïa beit lang nong thied nong dih. Te khamtam sa ngi thep ra da byrni te da ot da shong. Te noh ïa im don ini byrni. Ini byrni. Ai, itu le kan noh ïa. Long kata kin hap ban ïa ne ki ba heh ïa baroh khoit kin. Mynta ngi ngi thied mar dkhar, dkhar donkam ban ot shi kilo ruh. Ngi leit ngi thied phan don ot. Ka mut ïa u mar dkhar bad ka mut ïa u mar Khasi. Kumta kin ngi kwah ïa kata kin shisha. Ngi leit ha dukan u dkhar ngi thied khaw. Dang ot shi kilo mynta u khaw ngin ym dei kren than. Ot dei phan, dang ot non dei phan shi kilo ar kilo ka byrni. Un ym ot, uba pud ruh u dei jong nga, uba bha ruh u dei jong nga. Jingshisha ngi dei ban pynïaid lang kein ïa baroh kein. Ayo. Ma. Ngi ruh nongrep ngin im, tu nongwanrah hangtu supply ruh. Long ngin ïoh lang ngin ïoh kein. Kita kein. Ngi ba ba ngi la jong ngi suthuh bha ngi thied. Leh ngi tu dukan dong. Um shah. Un don phan 53 kilo, 53 kilo. Um shah ban ot, shi kilo ruh um shah. Ka mut ïoh ne ïoh. Dkhar um shah ban ot. Ngi mar jong ngi ngi hap ban ot kilo. Ngi dkhar nga un hap ban ot. Tang phan hap ban ot nang tang katno katno shi kilo. To ne ka income. Ïa mynne ne ba ka thied dkhar ot kilo ne. Na ki Khasi pat ki ong lada phim shah ban ot kilo ki nongthied kim thied. Dei ne em dei kata. Ïa ngam ki nongdie ki nongrep te. Lada phi ki nongthied ki nongrep. Lada kim shah ban ot kilo kim thied em. Nongrep kumta. Ki don hi kiba thied. Da tong ba suthuh bakla mynshuwa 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 da sdang ngi ot kilo dei. Nga la im ne hi ïoh na to da khynnah. Haba thied, peit bha ki ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kong